UMDC ka Sohra ubade Chief Executive Member jeng Khasil Setengah District Council ubat Tita Stabilik Khai dapat pau jeng Sarong ba ka Sohra Government College kalayo kedan grade B+ ya kepala ajing itu da National Assessment of Accreditation Council. Haba kerana kilap thai kubor uni nomi kemat uluong bakalong ke ke bas ngokmen bat ke jeng Sarong ya ka thai lang ba ka Sohra College. Kalian kum nomi kemat ngasno ai kublei ya ka Sohra College nadu I principal kinong hikai ki student ki kenhun jong ki alumni ki balong ki khana school student ki barim jong kani ka college nang tai ki kemi ki kpa nang tai ki paitba nang tai baro ki stakeholder ki bal don kti bat ka Sohra College hakini ki kandidat snam ki baladap ni Sngew sarong shisha ba ka college kala yo kani ka kyrdan ka bala along ka bapalat bani ki we pat ki college ki bala khampau buat hari ni ke state ke Jongi. Hoi kumba pitip kandidat ke Sohra Government College la provincialize ya ka senam notify ya ka senam arja khandai tienre la implement ya ka pat senam arja khatway. But hanadu kani ka por ke nong tre jong kani college ki no hikai ki staff ki principal ki student ki atristom kumno ban pendit pendiang hoi na kaliang ke Jongi ki nong khamat ru mga kapol pangalong MLA ru kat bangala ngala ajing erap pangalong MDC ru bat mentaru ngidang itrilang na kapor sa kapor bangi kwa bangi ni kani college ba kanang kiu syakmat hakapan ai ka jing syakri ka than